Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haga kan riu trek mentau naitung 8,000 kat kenai. Katna transport jong kejela kala pensapriang ya ke kubur, khot penrong kam leng ba kilat petai kubur kejela. Ban penrong haki arpoi tiligi kam kibalain hakani katnan bakan top ya ke kam enforcement inspector nriu teli bat ke kam enforcement checker khatsan teli. Halor kini kajing khot penrong kerteng na kabenta kini kam da katna transport kala pelong pat ya ke wei ni kiseng balang kani ka rilom khasi bajantia. Kata kahnyo trap youth council bantu klar ya kene namar kajing bomdan kajing shania ya kene katnan ban penyaj hi dalade ya kajing thongkam ha kene katnan komta kinung ilam jo kahnyo trap youth council hapo ka jelam jong general secretary uba roy kupar senram ha ka arp sau trek mentau naitong 8,000 kat khandai kala let ya kendo royo commissioner katna transport UIW ingti IAS Hakani kejing kendo kinoi lam jo ke HYC kilabo jingkeli ba balai katna transport kakwa ban penya ki kam penrong kam dala dehi bat balai MIT syakatnat Meghalaya Public Service Commission ban penya ya kejing penrong kam kawai pat kabenta kabaka ni kaseng kala kedau kadai ru halor kejing bamsyai ya kabha penrong kam ne ka reservation na kabenta ki trai jela riulom bat kawai pat kadai halor kejing bamsyania ban penya hi daki officer jo katna transport ya kane kejing penrong kam yo kandan kajing le silang khaman la thungkhnang e MPSC ban khot ban thep e kam di department of repair bat ka transport department ka de ga weni ki department jo sarkar jala ba kam dei ban ya lenti ke ban ya lat e MPSC tingila bu e kajing dawa khmat jong ka jong transport commissioner bu dei ban khot e gini ban weng no e ni advertisement ka ban de khanriu jula arja khatnai bat ban pha lamba ke MPSC ban thep e gini gen riu ki post to enforcement inspector bat kumjuru e ki khatsan ki post jong ki enforcement checker bat kawiru ko ba penlengo yang i galong bahak ni ka advertisement ya ka bala penlat dan ka transport department ki klem penila ne pensyai batu ka reservation policy jong ka state government jong ka state kan pentrikam ni am kaumut lada ki wi ki bri ki wan ki ban dei number jela ki wan ban thep ya ka ni ka ju ka kam lada maki ki long qualified ki jongi ki long qualified leng ki duna ki mas manu banyo ya ni ka kam kumagan tep long ba ka jingdon jong ka reservation policy kayara bi ki bri ki jongi nak jai menri nyotrap kumjuru ki perok jongi nak jai menri garu de jing bom pen i kani ka jing kani ban pen i ka reservation policy ka penlong yang i ban perkhat bala ka reservation policy kan trikam ni em katar ka de gawi ni jing dawa nak yang jongi jong aseng ban bu ahmad jong commissioner ba habu khot ya ka advertisement de ban dapat pausyai ba reservation policy jong ka jela kan trikam but kawi pa kada ko pelong yang i ban persya yang ni ka advertisement kalong ba ngim sosialnya baka department kan le ya kan ka jing thep kam da ka bakhwet mangi so thu baro hi kibrukin kwa klem da tok ti anu yang bayo kadon ganu ka manipulation ha ka bop long ki exam ha ka bale ye ki written test ye ki interview punta terten bakhnang kibru jong nu badon ha ka bon kila banyo ban thep ni kam nomar kini ki kam kumong no enforcement inspector but checker ki kam jong kibru ki banyang hakigit bangitip ba hakigit kam tame hakigit jo ka transport boni ki bakwa laki bor ke bahalo ki kwa bandon di kibri la jong nim kwa ba ki samla ki jongi ki bandon shisha ya ka hok banyo ya ka kam kindu no namar ba ya kani ka kam la shule lengba ka department claim da ya da kalenti ko badai bagi kwa bagi dawa na ka transport department ba ka deban pulong ya ka jing thap kam da ka bakhoi bolong fair and transparent de halor ka tangan nong rem gilawan bani kandu yo transport commissioner manakali ang jong u la ay ka juba jong yu ong ba ya kani ka kam shimla le tang da ka bor ka jong u rela pha da ka sarkar tulong yang i ba mantakas ngi ka ni ka city ka bangi ngila ay khmat jong u un pha sa ka sarkar ba andalawan ka ta ka reply na ka sarkar un sa ay da ka jing tho yang i ban panpa halor ki jing persya ka jong i tingin up ya ka ta ka por ba gilabu ka jong nawa bakat bang yang pat yo ya ta ka reply ka transport department kam dei ban khot written test bat kumjur interview ya kini ki post ya ka ba maki gila advertise